Ka jingpynpoh ïa la ka syngkai, ka jingtbeh ïa la ka sharak. Kane ka long artylli kiei kiei kiba ki long barabor kiba la kloi ba kin leit, haba kin leit jingleit. Ka jingtbeh sharak, jingpynpoh syngkai. Balei ki Jiw bad shynrang bad kynthei ki riam kajuh ka riam kaba riam ngi Phadar hangne? Te lada ba dei ban ïaid stet, da dei ban mareh, lada khlem teh ïa kane ka syngkai, kato ka jaiñ ka sa wit, sa ïoh ïuh bad ïoh jynthut. Bad kumjuh ruh ngi tip ha ka por jong U Jisu, ym pat don ki lights lane ki lynti ba ngin tbeh. La ka dei ka mynta ngi don ki mobile, tang shu lip light ngim khuslai shuh. Por ba mynshuwa ngi wad ka jingpruid ïa ki mombati, hangno i don. Ha teng teng haba ngim tip shuh la shu tba ruma. Hynrei mynta la don bun ki lynti ban ïoh jingshai. Hynrei katba nang bun ki lynti ban ïoh jingshai, ka jingdum ruh ka nang bun. Ka nang bun ka jingdum ba kynja mynsiem. Te na kane ka daw, Kynrad u ong ba to pynpoh ïa la ka syngkai, to tbeh ïa la ka jong ka sharak. Kam dei eh ka sharak ïa kaba ngi pyndonkam ban ïohi, hynrei ka dei hi ka jinglong ba kynja mynsiem, ba ngin long kiba shai, ba ngin ïaid kum ki khun jong ka jingshai. Ha ka sngi baptisma ïa ngi, lada pynbaptis ïa phi na la heh, phin kynmaw. Hynrei bun na ngi lehse pynbaptis ba nang khyllung, ngim kynmaw. Dei mei pa kiba kynmaw ïa kine ki ktien kiba u Lyngdoh u ong, to pdiang ïa ka jingshai U Khrist. Wat nym shah ba kane ka jingshai kin lip ei. Ai ba ka ding jong ka jingngeit kan ïai rhem hapoh ka dohnud jong phi. Ba lada U Trai u wan, phin lah ban leit tan lang bad ki riewkhuid ïa u. Kine ki long ki jingong ïa u khyllung ne ïa kiba la san, kiba ïoh pdiang ïa ka baptisma. Kawei na ka ceremony haba la ñiew ïa ngi kum ki khun jong ka jingshai. Jisu hi da lade ha ka Gospel katkum u Ïoannis lynnong ba 8, 12, la ong, nga long ka jingshai jong ka pyrthei. Jar ba bud ïa nga un ym ïaid dum, un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Kine ki long ki kyntien im sngi jong nga kum u Lyngdoh. Namar ba nga ruh ka dei ha ka por ba nga la sngew kut lad, la poi ha ka jingdum, la mut ruh lehse ban ïehnoh ïa ka jingpynkhreh ban long Lyngdoh. Hynrei U Kynrad u kren ïa nga lyngba kine ki kyntien ba wat ju tieng ïa ka jingdum, peit ïa ka jingshai. Ka don kawei ka kyntien, kawei ka dur, kawei ka ïing ba nga leit ha kane, haba nga leit ai ka sakramen. Kaba don, kaba ong kumne: Wat lada ka dum hangne, sa don kawei ka jaka ha kaba ka sngi ka shai. Wat lada ka dum hangne, ka don ruh kawei ka jaka ha kaba ka sngi ka shai. Te ngi i ïa ki jingshai jong ki kjat sngi hangta. Ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban sngewthuh ba U Blei un ym kwah ïa ngi ba ngin sah slem ha ka jingdum, lane ha ka jinglynga, ha ka jingbymthikna, ha ka jingsngewsih, lane ha ka jingïathut, ka jingïapyrshah, ka jingïabuhnud, ka jingïadom. U Blei um kwah ba ngi ban sah slem hangta. Namar kata, la phi sah slem, ka mut phi ailad ïa u ksuid ba un hikai ïa phi. U ksuid te u tieng ïap ïa ka jingshai. U ksuid u tieng ïap ïa ka jingshai. Te kata ka jingshai ka dei ka rukom im. Ka rukom im ka jong ngi ba ngin long ka nuksa kaba bha ïa kiwei pat. Ngi la ïohsngew na kane ka gospel ba u briew ba don kata ka jingshai u long kum uta u briew shakri uba ap ïa ka jingwan, ïa ka jingwan jong u Kynrad jong u na ka jingkhawai poi kha poi man. Ba shu lyngngoh bha. Une u Kynrad u leit na ka bynta ka jingkhawai. Te haba une u shakri, u shakri u ap, um pat bam jingbam. Bad khlem pep ki kyntien jong u Jisu kiba ong, haba kita ki Pharisi ki la kñium ki ong ïa ki synran, balei u Kynrad jong me u, balei ki shakri, ki nongbud jong u Jisu kim shah jingit? Na ka liang u Jisu u ong ba haba u nongleit kurim u don bad ki, hato ki dei ban shah jingit? Hi. Te kane jingong u Kynrad ba leit sha ka jingkhawai poi kha poi man, ka dei kata kein. Ka mut ba u dei u don barabor ka jingkmen, u don barabor ha ka jingleit kiba na ka bynta ban ïakmen. Te haba une u shakri u ap ïa la u jong u Kynrad, la ong kumno, suk kito ki shakri ïa kiba u Kynrad u lap ba ki dang ap beit haba u wan phai. Kynrad u la enjoy. Shisha ki shakri la dei ban shu thiah noh. Hynrei na ka liang jong kita ki shakri ki ap. Nga ong ïa phi, un leh kumno? Un teh ïa la ka jaiñda, un pynshong ïa ki ha ka miej, bad un ai jingbam ïa ki. Haduh kata ka jingleh. U la dep enjoy lade. U la dep enjoy lade, hynrei mynta haba u wan, un leh aïu? Un pynkhreh jingbam ïa ki shakri. Wow. Kyntien ba u Jisu u ïathuh khlem pep hi, ka dei ka jingleh ka jong u hi, ha kaba ha ka miet khawai ba khadduh, shuwa ba u Jisu u shah shitom, u la dei u Kynrad, u la leh kumno? U la shim kein kata ka tawel, u la shim piar ïa lade, u la sait ïa ki kjat jong ki apostol. Bad u la ïa bam ïa kata ka jingbam. Kaba ïathuh ïa ngi ruh ba kane ka jingbam kam kut tang ha kane ka pyrthei. Hynrei ka dei ka jingbam bneng. Phi dei ban kynmaw, ko hynmen para ba ïeit, haba phi wan ha ka Mass Bakhuid, ka dei ka jingkhawai bneng. Ka dei ka heavenly liturgy, ïa kaba ki angel ki ïa bam ha bneng. Te ka dei kane kaba u Kynrad u kren ïa ngi ba ka jingbam kaba ngi bam ka dei hadien ba ngi dei ban leit noh na kane ka pyrthei. Iwei i jingrwai ba nga la shna ka long kane. Ka por ka ïa kan poi ba ngin shong bam bad me. Hangta khlem kut khlem thait ngin rwai ïaroh ïa me. Ngin sdang naduh mynta ban ong ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Te man ka por ba phi wan shim mynta hangne, kynmaw, kam kut tang hangne. Hynrei ka dei hi ka jingshim bynta ïa ka heavenly liturgy, kane ka jingkhawai bneng. La phi pule na ka kitab Jingpynpaw, phi sa shim ïa kata ba U Blei, ki angel ki rwai ïa kajuh ka jingrwai, bakhuid, bakhuid U Trai. Khun langbrot jong U Blei, me don hok shisha. Kine baroh khoit ki dei kiei? Ki dei ba la ki angel ha bneng ki rwai. Ngi shem ba ha ka Mass jong ngi ngi pyndonkam ïa kita baroh. Une u Scott Hahn ba dei uwei u Presbyterian pastor ba la long Katholik ha Amerika. U ong ka dei kata, u leit ban ïakynduh ha kata ka Mass, u leit ha ka Mass Katholik, kat ban ong spend time, namar ba u la dei ba u dei kata ka period kaba ma u u dei ban shim ha kata ka theological college ka pat dei, u ong. U ong ngan leit, leit peit kai, Peit kai kane ka Mass, kine ki Roman ki leh kumno. U shong shadien eh, hynrei haba u ïohsngew ïa baroh ki kyntien kiba la ong ha ka Mass, ki dei na ka Baibl, ki dei na ka Baibl. Khamtam haba ki rwai ka burom U Blei shajrong, ba dei ka jingrwai jong ki angel, ki rwai bakhuid bakhuid, ki rwai ka langbrot jong U Blei. Bad la rah ïa U Jisu ha khmih u khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Uta u Scott Hahn u ong, nga sngew ba nga don ha bneng. Bad ka dei kata kaba pynrai ïa u ba un long u Katholik. Mynta u la don arngut ki khun ba long Phadar, Scott Hahn. Te katno ngi sngewkmen ba ngi ïoh ïa kane ka Mass bakhuid. Ka Mass bakhuid ka dei ban pynlong ïa ngi ba ka rukom im jong ngi ka dei ban long thymmai. Haba ngi la shim bynta ha kane ka jingkhawai bneng, ngi dei ban long, ka Mass bakhuid ka hikai ïa ngi ba ngin long kiba long alert ha ka jingim jong ngi. Kam dei tang ka por thiah ba u nongtuh u lah ban wan. Mynsngi ruh u lah ban wan. Ha kine ki sngi ïohsngew hapoh Dem Synñiong, u nongtuh u la wan. U la dung ruh ïa uwei pat u khynnah. Bad shuh shuh ruh ha kine ki sngi, wat haba don jingïap briew ruh ki la ïoh kem arngut ki nongtuh. Ki nongtuh kiba ïaid stet stet. Bad nga ban ong ïa phi, ngi hap husiar bha ïa kiei kiei ba ngi don. Bad ngi dei, namar ba la jlei haduh katta katta ki nongtuh. Khamtam ka jingdih drugs ka la pynlong ïa ki ba kin hap tuh beit. Namar ba kim ïoh ïa kata ka jingpynhun ïa lade. Te Jisu u kren ïa ngi mynta shaphang kata. U ong kumno ba uei kein uta u shakri uba lah ban shaniah ba stad. Ngi tip ba u Jisu u kren hangne shaphang ka jingwan jong u Khun u briew ha kaba kut jong ka jingim. U ong kane, to tip ïa kane, ba lada u trai ïing u la tip lypa ïa ka por ba u nongtuh un wan, un jin da la ap phira bad un ym ïeh ïa la ka ïing ba kan shah prong. Phi ruh phi dei ban long kiba la khreh, namar u Khun u briew un wan ha ka por kaba phim poi pyrkhat. Hi. Kane ka dei ka jinglong kaba ngi sngewthuh. Ka Mass Bakhuid ka long ban ïoh ïa kane ka jingbam, ban ïoh ïa ka jingim bymjukut. Te u Kynrad u sa wan ban shim noh ïa ngi ha lade, ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ka shong ha ngi, la ngi long ne em kiba la khreh. Ka jingïap kan wan. Bah Elias Mawlong, Bah Dem Synñiong. Dang ïaid kumto, dang wan janmiet kumto, na jingtrei, na ïohi baroh khoit, na kynduh ha lynti. Ha kato ka janmiet hi la khlad noh. Dang wan tep mynnin. Balei? Ka jingïap kaba wan kynit kynsan ha ka por ba ngim poi pyrkhat. Ngi dei ban long kiba la khreh. Ka jingkhreh ka dei ka jingpanpoh syngkai. Kaei ka jingmut ban panpoh syngkai? Jinglong adkar. Ki briew kiba im ïa ka loose life lane ka rukom im pathar, kim ju kteh syngkai. Ki im lyngkar, ka jaiñ ka phriang shadei shatai. Ka rukom riam jong ki ka dei kata. Bad ki briew kiba khuslai ban tieng burom ïa U Blei, ki dang don jingshai hi. Ki leh bor ïa ki pop baroh khoit, leh ha kaba dum, phim ju leh ha kaba shai. Te kane ka long ba U Jisu u kwah ban ong ïa nga ïa phi ba ngi dei ban long ki khun jong ka jingshai. Bad haba U Trai un wan ha ka por kaba ngim poi pyrkhat, kaei kein ba ngi sa ong? Kaei ka jubab? Ngan ai phi ar tylli ki nuksa. ïa ki briew kiba la, ïa ki briew uwei ba la pynkhreh bad uwei ba khlem pynkhreh. Kane ka jia ha kawei ka parish kaba ngi la trei. La khot ïa nga ha ka jingthiah ïap, ym dei ka jingthiah ïap, ha ka tmier ka jingïap jong uwei u rangbah. Nga sa tip hadien ba une u rangbah u dei uba riewblei, uba pyndep ïa kine ki khyndai tylli ki jingriewblei jong ka dohnud ba ktam jong U Jisu, ka Mass, ka sngi Thohdieng ba nyngkong u bnai, bun bun sien. Haba nga la poi hangto, une u rangbah u la khie shong, namar u la ap beit tang ïa nga. Jngai bah ngi hap leit ha ban poi sha ka shnong jong u, u la khie shong. Bad nga la sngap phla ïa u, nga la ai ïa u ka sakramen, nga la ai ïa u ka jingpynsleh. U la thiah noh hadien ba u la ïoh kata. Katba ngi dang ïadih sha, ki ong, Phadar, um don shuh. Wow. Kumno kumta? Haba u dang khie shong ban pdiang ïa U Jisu, hangta hangta la dep pdiang ïa U Jisu, la duh mynsiem. Ka jingïap kaba suk haduh katta katta. Sa uwei pat ba la khot ïa nga sha kata ka jingshitom, ka jingpang bajur. Une pat u dei u briew ba la bna nam bha. Bad ngi ruh, bad ngi ki lyngdoh ngi thait ban leit sha ïing jong u. Namar ba u shem daw laiphew jait, um ju hun. Criticize, shem daw. Bad ki rangbah balang, ki katekis ruh, ki thait ban leit sha ïing u. Ngi phadar ruh ngi thait. Namar ba um ju hun, bad um ju wan ïa mane ruh, hynrei u shem daw beit. Te haba ngi leit ha kane ka ïing, te nga la sap phla ïa u, la ai sakramen. Nga la leit noh. Hadien kumba shi kynta, ki wan khot, ar kynta ïa nga. Ki wan khot ïa nga, Phadar, u la ïap. Tang ba um pjah shuh. Um pjah shuh. Ngam sngewsih balei, mat pjah suki suki se. Em, u sahnud imat. Ma u la kren beiñ ïa phi lehse. U kwah ïa phi ba phin wan ban ktah ïa u. Baroh khoit leh ktah lut. Hynrei mynta la ar kynta. Um pjah shuh lano lano ruh. Te nga hap shu ong kata ka jingngeit bieit. Hynrei ban pynhun ïa ki nga la leit. Te nga la ktah, nga la ong, ko bah, wat nym sahnud shuh, khie leit suk. Mo, ngi phi la ïoh jingmap na U Blei, phi la pdiang. Ngi phadar ruh ngi map ïa phi. Te kumta. Ngi dih sha, sa kata ka dei por ki ong, u la pjah. Ki, te kum kata, ka jingïap lehse kaba don bok kiba u la ïoh pynkhreh ban ïoh ïa sakramen, hynrei ka jingïap kaba jynjar. Ïa kaba um shym la long ba la khreh. Donkam ban ktah arsien laisien ïa u ban pjah. Te ka jingwan jong u Kynrad kan wan ha ka por kaba ngim poi pyrkhat. Hynrei ngi tip ba ma nga ma phi, ngam tip phi ju pyrkhat ne em ba phi leit ha ïing ïap briew. Ba to ba thiah ka synduk dei ba ithuh ithaw lane dei paralok. Nga pat lano ngan thiah hangto. Lano ngan thiah hangto. Te ngi donkam ban buh ka jingkylli ïa lade. Haba ngi leit na ka bynta ka jingleh niam ïa kiba la khlad noh, haba ngi leit na ka bynta ka jingïaseng na ka bynta kiba la khlad noh, ngi dei ban poi pyrkhat ïa lade ba ka sngi jong nga ruh ka sa wan, ïa kaba hato nga la long ne em ba la khreh. Ngi dei ban khlaiñ ka jingngeit, kumba la ong ha ka kitab Hebru, ba ngi tip ba U Blei un sa ai ïa ngi ïa kata ka bainong kaba u la kular na bynta jong ngi. Kaei ka jingngeit? Ka jingngeit ka long ka nongrim jong kiei ïa kiba la kyrmen ba ngin ïoh. Ka jingsngewthikna ïa kiei kiei kiba ym lah ban ïohi. Namar da ka jingngeit ki riewhyndai ki la ïoh pdiang ïa ka jingmynjur jong U Blei. Phi, ka jingngeit jong ki, ïa u Abraham la ong mih na la ri. Kaei kata? Ka dei ka long ka jingïaid pilgrim jong u. Ka ïathuh ïa ngi ïa ka history jong u pynim jong ngi ba ngi dei ki pilgrim ba ngi ïaid ha kane ka pyrthei. Bad u Pope Francis u la ai ïa ngi ïa kane ka theme ba ngi long ki pilgrim jong ka jingkyrmen, kiba ngi dei ban ïaid lynti. Ngim dei ban kut tang mynta u snem ba ngin long ki pilgrim jong ka jingkyrmen. Hynrei kum ki khun Khristan ngi dei ban long barabor kita kiba kyrmen ha U Trai. Kiba kyrmen ba U Kynrad un ïaid lang ryngkat bad ngi ha kane ka pyrthei. Kumba la ong hi, sngewtynnat bha. Ktien na ka u Isaiah na ka lypa, lynnong ba 41, dkhot 10, 13. Te kumta wat tieng naba nga don ryngkat bad phi, wat khaw-eit ba nga long U Blei jong phi. Ngan kynpham ïa phi, ngan shan bor ïa phi, bad ngan pynjop ïa phi da ka kti kamon jong nga. Naba ma nga U Trai U Blei jong phi, nga bat ïa phi na ka kti kamon jong phi. Dei ma nga uba ong ïa phi, wat tieng ei, nga sa ïarap ïa phi. Te kane ka jingïaid lang bad U Blei ba u bat ïa ngi na ka kti kamon jong ngi, ngi dei ban sngewthuh ha ka jingim jong ngi. Namar ba haba ngi pdiang ïa U Jisu ha ka Eukharist Bakhuid, ym dei tang ba u bat ïa ngi na ka kti kamon, hynrei u shong hapoh ka dohnud jong ngi, u shong hapoh ka mynsiem ka jong ngi. Ka dohnud jong ngi ka shim ïa ka jaka jong U Blei. Ngi long kum U Blei. Kumba ong ka Mother Teresa, ka dohnud jong ngi la ka rit katno katno ruh, lada ngi pdiang ïa U Blei, lada ngi shah ba U Blei u wan rung hapoh dohnud jong ngi, ka jinglong bakhraw jong U Blei lah ban pynïam hapoh ka dohnud jong ngi. Bad ka Mother Teresa ka ong kumno, kumno ngi leh kumta? Lyngba ka jingïeit shisha jong ngi ïa U Jisu ha ka Eukharist Bakhuid. Lyngba ka jingleh ïa ki kam kiba U Jisu u kwah ïa ngi ban leh, jingleh kam isynei. Kata ka long ka jingpynïam ïa U Blei hapoh ka dohnud ka jong ngi. Kine ki long ki jingpynkhreh na ka bynta ba ngin don ryngkat bad U shi junom, ba ngin leh ïa ki kam jong U. Ka jingpdiang jong ngi ïa U Jisu ha ka Eukharist Bakhuid ka dei ban pynkylla ïa ngi. Ka mindset jong ngi, ka pyrkhat pyrdaiñ ka jong ngi, ngi dei ban pyrkhat kum U Jisu. Ka dohnud jong ngi, ka jingïeit jong ngi, ka jingïadei jong ngi, ka dei ban long kum U Jisu. Ngin ïeit kumba ïeit U Jisu, u ïeit ïa ki nongshun, u ïeit ïa kito kiba kynbeiñ ïa u. Bad u map ïa ki, ym dei tang ban shu ïeit, u map ïa ki. Kata ka jinglong jong U Jisu. Bad lada U Jisu u don hapoh dohnud jong ngi, ngi kloi ban shah shitom. Ngin bah ïa la ka diengphna, ïa ka jingeh, khia ka shon, ban jia beit ha ka jingim jong ngi. Hynrei dei U Jisu ban ai ïa ngi ïa kata ka jingkmen, ka jingkyrmen. Jar kiba kyrmen ha U Trai ki sa ïoh bor thymmai. Ki sa sei thapniang kum ki pukni. Lada ki dei ban mareh, kin ym thait shuh. Te ma nga ma phi dei kita ki shakri kiban ym thait shuh. Balei ba nga sa ong, nga sa neh ha kane ha ka Eukharist Bakhuid? Namar ba U Jisu u ong kumne, haba u Petrus u kylli ïa U Jisu ïa kane ka pharshi kaba la kren, ka dei na ka bynta kiwei ne na ka bynta jong u? Hi, ko Trai, me kren ïa kane ka pharshi ïa kata ka jingwan kynsan kynsan jong U Kynrad na ka jingleit shongkha shongman. Me kren ïa kane ka pharshi na ka bynta jong ngi ne na ka bynta kiwei pat baroh? U Jisu u pynshai hangne, sngap. U hikai ïa u Petrus mynta. U ong kumno? Uei u shakri uba lah ban shaniah bad uba stad, ha uba u kynrad jong u un aiti ban pynïaid ïa ka ïing ka sem ka jong u, ba un dup ai ïa kiwei pat ki shakri ïa ka bhah jingbam jong ki ha ka por kaba biang? Petrus, hapoh ka balang jong ngi, u dei uta u nongap langbrot uba khlieh duh, Pope Leo ba 12, ba 14 mynta. Hi, haba na ka liang U Jisu u la paw biang ïa u Petrus hadien ka jingmihpat. U la ong, ko Petrus, khun jong, ko Simon, khun Ïoannis, me da ïeit shisha ïa nga? Hooid, nga ïeit ïa me. Bsa ïa ki langbrot jong nga. Sharai ïa ki langbrot jong nga. Bsa ïa ki langbrot jong nga. Arsien, laisien, u ong, bsa. Ka dei kane kein. Ba kaei kaba nga ong, dei ïa baroh khoit, hynrei kyrpang ïa phi. Phi dei ban long uta u shakri uba lah ban shaniah, uba stad, ha uba u Kynrad un ai ban pynïaid ïa ka ïing ka sem jong u, ba un dup ai ïa kiwei pat ki shakri ïa ka bhah jingbam jong ki ha ka por ba biang. Kaei kata ka bhah jingbam ha ka por ba biang? Ka dei ka Mass Bakhuid. Kynmaw, ngi dei tang kita ki nongpynbynta ïa u Jisu ha phi. Ngi dei kita ki shakri rangbah jong phi ban ai ïa ka met ka snam jong u Trai ha phi. Te na kane ka daw, lada ngi dei ban pep Mass shisngi, ngi dei ban sngewthuh shisha ba ka baroh shi taïew ka dei ka por jong ka jingthylli. Namar ka jingbam mynsiem kam shym la don ha ngi, u Jisu um shym la don ha ngi. Na kane ka daw ka Balang ka dong ba men ym ban pyndep ïa ka Mass Bakhuid ha ka sngi U Blei. Ka jingpep Mass ka dei ka pop lada ka long ka jingbym ithuh ïa u Kynrad ha ka jingim ka jong ngi. To U Blei jong ka jingïeit un kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ngin ym long kum kita ki shakri kiba ong u Kynrad u dang slem, oh, u dang slem. To, ïa enjoy, ïa bam, ïa dih, ïa buaid. Hynrei haba u wan, un shem ïa ngi ba ngim long kiba la khreh. Hynrei ngin long barabor kita kiba ap kmang ïa ka jingwan U Trai, ba u sa wan ban shim noh ïa ngi ha lade. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist.